Kumshi benta gajingkan mau burom ya ke lyngkhuh snem ya basis pa nribu U Kiang Nangbah kelawat kari khat ardloi ka khnro khlot komiti Seinraij Jowai ha ka arpu pratrik no pra kala penlong ya ke iakop ya lek kai tenrai ne traditional sports ba kuntup kaya dan mau poin ra Mookhrah ya siat khnam bat kaya tan telai kadau basim khia ka khnro khlot komiti ban penlong ya ke ka traditional sports kalong ban penek pensa ya kini ki jaji ya lek kai ki ba U Kiang Nangbah ujus ngotenat ban penbernya ha kapor jinglong kena ka jong u ha kani ke iakop lawan ya sim benta da ki dor bar snong beper bat ya ke iakop la penlong hamadan dulong kat ba ya ke yasiat khnam la penlong hamadan madya kemai blai haba paisha ke iakop ra Mookhrah kalalong ke basyong shit ha ke baki no ya sim benta ki la sei bat pen i ya la ka jong kasab ka buit ka bor ban kenrong ban ra ya ki Mookhrah ki badon ha ki jingkia beper kat hadu balapoi ke benta ban sa satang arngut ki nong ya sim benta ki balala ban ra ya Mookhrah badon ha ke jingkia ke basis pa nyo kilotam ha ke iakop ra Mookhrah u da u hidhar na yalong ulara ya kenam ladu kat ba usi sari na Mookhrah ulawan baar ha ka iakop dat mau poin na kaliang ki kentei ya kenam ladu lara da ka panaliar baar dulong kat bana kaliang kishenrang lara da ka panaliar baar ka lom perdi yong pia ha ka iakop tan telai na kaliang ki kentei lara da ka dulong baar panaliar kat bana kaliang kishenrang lara da ka Mookhrah e baar Mookhrah bi
Smack out, smack. Smack out, yeah. Out. Smack there. Mahmud. Ayo, dia mau.